Dorbar Shnong New Nongstoiñ ka la pynjari ïa ki kyndon jong ka Nongstoiñ Town Committee da kaba khang pyrshah ban bret pathar ïa ki ñiut ki ñier ha kino kino ki jaka kiba hap hapoh ka shnong. Na ka liang jong ka shnong ka la leit ban pynkhuid ruh ïa ka jaka bret ñiut ba shipor kaba don ha ka dong Speng Thawlang Mlah, ha kaba naduh mynta ka sngi yn ym shah shuh ban dang leit bret ñiut ha katei ka jaka. Bad lada don kiba ïaleh pyrshah, ka shnong kan sa daiñ kuna ne pynshitom katkum ba shong ka aiñ. U Bah Srali Rashir, Sordar ka shnong New Nongstoiñ, haba ïakren bad ki nongthoh khubor u la ong ba naduh mynta ka sngi na ka liang jong ka dorbar shnong ka la rai ban pynduh noh ïa katei ka jaka theh ñiut. Bad yn ym shah shuh ïano ïano ruh ban dang bteng ban theh ñiut ha katei ka jaka. Em, kane naduh mynta ka sngi na ka liang jong ngi ka shnong, da kawei ka jingmut ngi la rai ban pynduh noh ïa kane, ym shym la buh shuh ïa kane ka ñiut kumba ju long. Te kane ngi kiar noh mynta ka sngi, lada don kino kino kiba wan bret, lada ngi lap, ka jingfine ka long kaba heh, ka sdang haduh 5000 shane. Kata ka dei ka rai jong ka town committee bad katkum ka guideline jong ka town committee bad ka shnong ruh ngi hap ban bud ïa kata. Te ngi la ïaleh hi ban pynduh noh katkum kata ka jingthmu jong ka town committee bad ka dorbar shnong ruh kan ym buh shuh kane hangne. Kata ka jingthmu jong ngi ba kane ka long kaba isih sha ba ijli bad kaba ktah ruh kumba ong noh ïa ki para marjan shnong ruh. Te ngi kyrpad ïa ki shnong kiba marjan, ngin ai da ka jingthoh ruh pyntip sha u Deputy Commissioner bad ki headman jong kine kiwei kiwei ki shnong ruh, ngin ai ka jingpyntip mynta ka sngi da ka jingthoh ba kin ïa peit lang ïa kane ba ban batai ïa kine ki nongshong shnong jong ki ruh ba kim dei kine ka jaka theh ñiut hangne. Em, kata ka sienjam jong ngi, lada ngi la pynkhuid kumne ki dang wan, dang ar sngi ki la wan bret biang. Te ka sienjam jong ngi ka mut kaba dang pyrkhing bha. Ngi da lap te kumto kumba nga la kren mynta hi ba ngi hap ban leh, lada lap ïa uno uno ba be-aiñ ban bret hangne ka mut ngi fine beit bad ngi pynshitom katkum ka aiñ jong ka shnong. Em, ngin kiar noh mynta ïa kane, kiar temporary haduh ba ki paidbah kin ithuh ba kane kam dei shuh ka jaka theh ñiut. Ka signboard kum kine kiba ngi buh da ki kot ha katu ka fencing, katu kane ki temporary signboard.